Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Nakimat-kimat jonggane janmit sngi balang ini paishwa syakimat Khubor na Kylleng ke Jylla. Menteri Rangba ke Jylla Konrad ke Sangma haga arpau Tarik Naiwieng arajar arpsau. Ulah hiar jurip ya kijing tray ki badang ya ikhmat han New Shillong Township ki bakentup ya kijing shna ya ki benta ki ba jong ka IT Park ka 400-seater working women's hostel ka secretariat batmai ka skill park bat ka prime innovation hub. Menteri Rangba ulah jurip ru ya kijing shna ya ka surok line kepala temu ban penkelas ya ka surok sauline. Hagani ke juk asngi Menteri Rangba ke Jylla Konrad ke Sangma ulah play ba ya ka integrated command and control center hagashnong sauli Shillong harengkat ke jing sakhilang jong sembut Menteri Rangba ubakmi ya ka tanat penroisor uba sniaw balang dhar Chief Secretary uba Donald P. Walang ka Director General of Police ka kong Ida Shisha Nongrang Commissioner and Secretary jong ketenat penroisor Vijay Kumar, but Commissioner and Secretary ketenat Information Technology Pravin Bakshi. Menteri Rangba ulaong baka Integrated Command and Control Center kadai ke Jabing jong ke Shillong Smart City. Ka Northeastern Hill University Students Union rengkat bat ka KSU Nehu Unit haga arpau Tarik Naiwieng arajar arpsau kila penbena bagi lapan sange aswa ya kejing ya ki syak tangan namar baka jinglong jingman bat ka koi ka khia jong ki samla kala nang troin kat banang mi kisngi bat bon ru na ki samla pule kila syak penkit sya hospital hagini ki khendiat sngi ka Sarkar Assam kala nang yai beteng ban kentur put sya kashnong mukro ka bahap hapok ka Laskeng CNRD block jong ka West Giant Hills district dag bashna ya ka surok thamai naga kentoj salang sya kentoj lapia ka badon hapok uput usam jong kashnong mukro West Giant Hills district kani ke jing kentur put jong ka Sarkar Assam kala pau Pyrthei ha ka General Executive Committee jong ka senjuk ki wahe chnong Rejaintia ka balalong ha ka khat kandai Tarik Naiwieng arajar arpsau kinong shnong bat ka dorbar shnong mukro kila persya jur ya ka jing kentur put da ka Sarkar Assam namarba bun na ki jakar rep kinsya kini ilun Kasunjuk ki wahe chnong Rejaintia haka General Executive Committee kepalalong haka khat khandai Tarik Naiwieng arajar arpsau. Kala kentu ya ka Executive Committee jongga Giant Hills Autonomous District Council ban shna pendapno ya ka jingtei jongga Yaumusiang Complex kepala mangpisa arpun reu klor tengka da ka Sarkar Jylla. Kasunjuk kakmilen tiru baka Giant Hills Autonomous District Council kan yelek kat bala ban pendep no ya ke jingtrei kenang bakan long ke jingkerku khamtam ya ki nongshong yo bat ya ki baju shong di jing di harut surab haka arpau Tarik Naiwieng arajar arpsau ha ke jing le jngo ya ke long kemi ke balaman saujur na ke jing sya thang halau jong ukurim ke badang don menta ha pedang ke jing sya sumar ha Civil Hospital Shillong ka dekhot jong ka National Commission for Women ka kong Delina Kongdup kalapan pau ya jing sngosi ke bajur halor ke jing syak thambor jong ka ni kalong kemi kabadai na kashnong Naiwieng West Giant Hills District kalaya tu baka commission kala shim suo moto ya ka ni ke jingja kalau kularu bakan shim khia ban pentikna ba ukurim ubale ya ka ni ka kamrunar persya ya la ka jong ka kurim unnum yo jamin setia laong bakat kum ke jingi thu jong ka kmi jong ka ni ka lanot kurim jong ka uba dahun dekhar nungkong ula the shwa ya ka kurim la jong da ka badang ba ya la ikun rit da ka umpniang sdi dokha bar hadin kata ula the seda ka umpniang syarang bat thang da ka ding ya ka met jong ka ka William Carey University haka arpau Tarik Naiwieng arajar arpusau kala pelong ya ka National Seminar halor ka phang Recent Trends in Science and Technology, a Path to Vikshit Bharat at 2047. Yakane ka jingya ther ka ba arsngi la play pa ba da ka Joint Secretary jong tenat Personal and Administrative Reform Cell ka kong Anita Kharpor, hakapala sakhilang da ka Vice Chancellor jong ka University ka Professor Soma Bhoming, Registrar Dr.
PGJ Richard, ka Dean of the School of Science, ka Professor Dr. Pyrthei Roy, u Dr. Devijit Kumar Deb, bat kisamla puli jongkani ke skul ba. Ka Meghalaya Blind Football Club kala yokra ya ka nam la do daga penlim ya ka Rangdajit United Football Club dan riau lalai gol. Ka jing yakun final kala long Hamadan jong ka Rangdajit United FC Sports Development Society Football Ground Pentor Umkra Shillong hne ka nok phai sngi. Ya ka Blind Football Tournament la penyai daga State Resource Center on Disability Affairs bat ka State Commission for Persons with Disabilities da ka jingi trailang bat ka Bethany Society bat ka Rangdajit United FC. Mentang ini kami yaki Khubor na Kylleng kari. UN Biren Singh Menteri Rangba ka Manipur ula keno ya nong yalam jong seng Congress P Chidambaram. Halor ke jingi akan ad jaj benriau kabadang yai beteng hagatai ke Jylla. Using ula kento ya ke Congress bakala tau jing hakapor bagi dang sensar kabadang keta haduk mentai ya ke Manipur. Chidambaram kamun shua ula kento ya ke ru kompenia jong using ya ke ni ke jing da ka ba ajung mut ban weng no ya Using ula jubab da ka ba penyedai ya ke ni ke jing bat ka kam jong Chidambaram kum menteri kampo yem. Ula kedau ya ke jingwan yalek persya jong wei nong Myanmar ubadon ke jingedai bat ka kenhun balakang persya hakapor basensyar ke Kongres. Ula penpau bagi jing ki bamenta ki mi na ke jingwan buhai snong beain bat ki kam jong ke Kongres. Laplat ya ka pakhang snong haki Southli ki district jong ke Jylla Manipur haga sengi balang bat la wengno ya ka jing pensanya ya ka broadband internet hadien ke jingwan pai suki jong ke jingsuk jingsan. Laplat ya ka pakhang snong ha Impal East, West, Tobal bat kak ching nado kapor san bejimen step hado kapor shipo bejimen step nagabenta ki marbam bakongsan. Ya kani ke jing persanga ya ka broadband la penjari namar ka jingkulmar ke badang shen henrei la wengno hadin ke jing shem jing jing pajba wat la ka mobile internet kadang khang shwa ya manta shipor. Ka sarkar Manipur kala khang lot ya baro ki skol hagi henriu tuli ki district hagi singi balang na ka benta ke jing shngan jong ki khana skol. Kani kalong hadien balami ke jing tambor hadien balalap ya ke medyap jong ki laingut ki khana pat laingut ki long kemi hajiribam. Ki skul ru ki lakhang ha ka khatpra bat khat khandai Tarik Naiwieng nakadaw jong ka pakhang sinong ha ki katto katni ki district. Ha ka jo kapor ki samla puli jong ka Manipur University. Kila persya halor ke jing syak rakbor bat syak penyap jong ki henreungut da ka penrem ya ke jing bemle jong ka sarkar. Namar ke jing kiu ke jing jabo. Ki skul hagathan khair thal ti jara jong ka Rajasthan kin khang khardep nado ka arpho hado ka arphulai Tarik Naiwieng. Kani ke jing khang ka khta ya ki khana class 1 hado class 5 habaro ke skul sarkar bat ki skul shimet. Lapenon kam ya ki kor senrej na ka benta ban penduk ya ki pui bat ka tedem namar ke jing jabo kala pelong ya ke jing bemla ban yo ibha bat ke jing ban ring mensim. Namar ke jing jabo kal air ke bajur bha Delhi ka sarkar kala rai ba 100% ki nong trei jong ka kin trei Naiwieng. Kani ke dei benta jong ki lat jing eda ya ke jing jabo kentup ya ki jing khang la di ke jing ya ki trop bat ki jing trei. Kumjuru ka jing la ban pentrei kam ya ka odd even. Ka jing long kal air Delhi kala poi sya ka kerdan ke bajur bha ha ka ba ka air quality index ke ba arfusau kenta kalong sauspa arfusau. Ka Google kala penmi ya ka Air View Plus ke badai ka AI na bentaban weng ya ka jing jabo kal air India. Ka ai ke jing tip basishash phang ka jing long ka sun beneng lengba ki Google Maps ki ba yarap ya ka sarkar bat ki nong snong. Ke Air View Plus ke penon kam ya jing tip na ki sensor ki dur satellite bat ki rukom jing long ke sun beneng ban a jing tip syapang ke jing long ke sun beneng. Ke Air View Plus ke temu ban yarap ya ki kena bat ki temen ban shim ya ki la jing yada. Ya ke ni la ban penon kam ha Kylleng kari India lengba ka Google Maps.
Ka BJP Delhi kan penlong ya jing yakhi habar jong ka yengsa jong Arvind Kejriwal hagas ngi palai da ka ba dawa ya ki jubab halor ka jing shna pen bha ka ba remdor ya ka yengsa jong ka barim ka BJP gala pen pau ya ka jing sungu khia halor ki tiar kum ka jaka shong pan khana bala sop da ka ksiar ka TV bat ki wei ki tiar ki ba remdor Kilabu jingkeli ya ketanat finance na kebenta gini ke jing penbha ki bem shimla tho ha ka thup jingkhen jong ka sarkar unong yalam ka BJP Virendra Sanchdeva ula kenno ba u Kejriwal ula penon kam ya pisa pat ba lani na ki tolong ki ba bean na kebenta ban penthmai ya ka jingte kani ke jing hi kalong shwa ka election shaka Delhi Assembly hau benai rampang Kajing ya tap vote ha Maharashtra kala poisha ka 9.9% ha ka election shaka yeng dorbar thawan hadu ka por laibaji no phai sngi ka gut reach roli ka dei ka babun tam ginong tap vote ka balong nriu pho r point khandai percent kiwei pat ki district kila yo I ya ka jing ya shimenta ka ba pher ha ka ba ka Ahmednagar kalong 9.5% bat ki jaka ba marjan jog Mumbai kalong 9.5% ha parli ke jing thep bot kala sya penthot hadien ba wei nong yalam ke NCP ula sya thambor bat ki nong kershan ke la penjulor ya ka wei ke jaka thep bot ka jing thep bot ru kala sange sipor ha paranda la ujor mokot duma persya ya wei kurtong ka Shiv Sena halor ke jing sam kiat pat ka pisa Haga jing thep vote shagiyeng dorbar thawan jong ka Maharashtra ka Kanchan Ben Badsha ka ba shispa khatlai snem karta kala thep ya ka vote jong ka bala Ayman CM ya ki babun da ka jing IT lot jong ka wada pedeng karta ka ba palat shispa snem bat la penon kam da ka wheelchair kala thep vote haman la ka election bat kalalong ka nuksa ya ka kamram nong shong shnong ha Guwahati u Pradip Barman ula penlong ya ke jing ki persya ya ke jing kerdo daga ba letsum ha ki nala ki bajaklia ha ki surok kani kalong ban penpau ke jing thot karukom sam ke badang ya shakaman kabala ne nrius ni ubarman ula kentu ya ke sarkar Assam bahkan shimkhia ya kani ka kam ka sarkar Rajasthan kala penbena ba ka film The Sabarmati Report kadai ka ba like khajna ha kani ke Jylla Kani karai kalami hadien bo menteri rang ba do gari Narendra Modi ulayaro ya kani ka film ka ba plne jingmut bha halor ke jingja ha godra ban ka batmu ban penbet ya ke jing eto khana ki ba bakla menteri rang ba ka Jylla u Bhajanlal Sharma ulayato ba kani ka film ka penpau ya ka por ba kongsan jong ka history bat ka kentu ban sngotu kham jilliu ya ki por baladep ka Rajasthan kadai ka Jylla ka basau ka bala sanshar da ka BJP ka ba plait khajna ya ka ne ka film hadien ka Haryana Chhattisgarh bat Madhya Pradesh mentapan ini khmi ya ki mat khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ka Venezuela kala kentat ya ka ain thamai ka bala menjur da ka yeng dorbar jong ka United States ban penklan ya ki jing penjari kendon persya ya ka katanat gambari jong ka Venezuela kalau ong ba katay ke bill ka penken ya ke United Nations Charter bat katmu ban khanglat ya ke jinge day ha ka yok ka kot ha pedeng gini ki arteli kiri ka ministry kala kentho ya ka kerteng jong ka bill ka Bolivar Act da ka ba ong ba ka day ka jing penjak burom yau riu shlur jong ka ri u Simon Bolivar U Secretary General jong ka United Nations u Antonio Guterres u sngokhya jor halor ka jingjor jong ki kam thambor ha Haiti ha ka ba ki kunhun runar kinang yobor ha Port-au-Prince u Guterres u Kershan ya ka jing persyang jong ki pulit jong ka Haiti bat ka Multinational Security Support lani ka MSS ban ya khun persya ya ka jing ka UN ka yathu bakidon hadu 1,000 khandai spangut ki bayap ha Haiti mentau snem namar ka jingsha tambor ha ka ba palat nyau langut ki petwer kentup ya ki ba bon ki khna ha kini ki teo bala dep ki don khat ar hajar ngut ki brio ha ka nong ba ki bala hab ban petri
Kajing hiartma ling sun jong ka United States kala penyap ya sangut kidkot jong ka kenhun le no bat penmensau ya ki weipat hagi benta basyatai lamingi jong ka Syria ong ka Syrian Observatory for Human Rights. Kajing hiartma kidei hagi jaka jong sipai hagi Jylla Deir Ezor hadien ba wei roket ubala keno bala siat daki le no ki bakersyani ke Iran ulahap hajan ka ketem jong ka US ha al hazaka. Kajing ya kenaan kadang jur bah katai katany hapadang kisipai jong ke US bat kiken hon bala kersyan da ke Iran. Menteri rang bado jong ke Israel Benjamin Netanyahu ula berngem ban penkut no ya ke jing sensiar jong ke Hamas ha Gaza ha kapor bo ulai jengo ya ke rod duriau jong ke Gaza rengkat bat menteri ya dari Israel Katz bat ki he sipai. Netanyahu ong baga Israel kadang pentelot ya ka kenhon jong ki Hamas haga kam sipai bat ka jing sensyar da ka bakular bakin nemne haga bor sensyar ular terwaru $1 million syaki nongsong snong jong ka Gaza na ka benta ki jing tip ki bala ban yalam syaka jing pelaj im ya ki nong syara bor da ka pentikena ya ka jing sngan jong ki nong pentip bat ki bahayeng jong ki Menteri rang bado ke Egypt Mustafa Madbouli ula penskem ya ke jingtmu ban pendep ya ke benta benengkong jong ka El Daba nuclear power plant kabala shna da ka Rasatom jong ka Russia house nem arhajar arphopra kani ke dai ka project ke bakongsan jong ka boarding ke bakhuj ke bayahab bat ka thong jong ka Egypt ban kentiu ya ke boarding ke bakhuj syaka 40% house nem arhajar laipo ke Russia ke baiting kaya prapusan persen naga project ke ba arpo $0.9 billion haga ba ke Egypt kan bay ya ke basa ke jingtei kala sedang hau benai naitung jong snem arhajar arfuar Unang yalam ke Sudan Abdel Fattah al-Burhan ula penpau ba ke jing penbet ya ke jing ya kan at ni ke jing senge ya siat ha Sudan ke dei ban long ke Naiwieng dak ba kentat ya ke jingwan tuklar jong ki bari tat haduk ba ki bor le no kin weng no ula banjur ban penkut no ya ke thma bat ban sedang ya ke jing kren bala yalam dak Sudan ban thau ya ke sarkar sencar pat ba kathma po yeng jong ke Sudan kala peniap palat arpunyo hajar ngut ki brieu bat penkenria ya khatsau million ngut naduk benai yayong jong snem arajar arfulai Menteri rang bado Narendra Modi ulayaro ya ke jinge dai parlok ke bajan jong ke India bat ke Argentina ke ba penlong ya ke jinge trailang ke ba sansnem jong ki ulaya keren ban kentiu ya ke jinge trailang ha ke boarding ke kamyadari ke khayi pateng bat ke lariti ha ke jinge kendu bat presiden Javier Milei Syuagani Modi ulaya keren ru bat ke menteri rambado jong ke Italy ke Giorgia Meloni bat menteri rambado jong ke United Kingdom Keir Starmer ban penklan ya ke khayi pateng bat ke jingye dei bakongsan bat baro artli kiri Presiden jong Russia Vladimir Putin ula soi ya ke hukum ke pentemai ya ki nongrem nuklear jong Russia ka jing hikai thamai ka ong ba kanu ka jingle thambor jong ka nu ka ri ne ka kunhun persya ya ka Russia ne ya ki parlok jong ka on khen kum ka jing her thmai ya ka kunhun barok bawai haki shiphob nai banengkong jong snem arajar arpusau palat saulak arpunyo hajar ngut gibriu kila kelap headwear hapo Somalia namar ka jing ya kan an bat ka jing bum sngan ong ka UN Refugee Agency lani ka balatip kum ka UNHCR ki longyeng ke bala syapen kan ria jaka ki don kam kerki ya ka bam ka jaka sa ka ka jing kersyan ka kamai ka ji bat ka jing sumarpang ka UNHCR ha ka jing trei lang bat ki bor sensyar kadang trei ban ajing yarap ka bakongsan bat ban wat ki lat ki lenti na ka benta ki briu ki basyak pen kan ria jaka Ka Iran kala penrem ya ke jing penjari kendon jong ka European Union bat ka Britain halor ke jing keno ba ki pha ya ki namding bat ki drone sya ka Russia. Kita ke jing tek kendon ki dei ki bala thmu ya ke kenhon jong ka Iran kentup ya ke Islamic Republic of Iran shipping lines bat yo director jong ka da ka ba pensyong nongrem ya ki jing keno ba ki kersyan ya ka thma jong ka Russia ha Ukraine.
Unong Aikhtin jongka tanat bari jongka Qatar ula pensyai ba yaka office sanhima sima jongka Hamas hadoha omshim lakhang junam. Ula penpau ba yaka no ke jingkang on sapen benapat ba daga Qatar. Mentah ginong yalam ka Hamas kimdon hadoha bat kidon hapedeng ginong ba beper. Kajing persyang jongka Qatar bania sup nak benta kajing sangek tma ha Gaza kala sakut namar kajing bemshim kia na Kylleng ki kenhon ki bedon keti. Ka Kariba district jongka Zimbabwe kadon hadu nyau pongut ki bala suba baki don ya kajing pang klampen hier kpo bat wei ulayap nado bala sedang sa kajing pang tmai hau benai Naiwieng. Kajing pang kolera kala nang wan biang hagari namar kajing bembiang ka bat ki pankhana ki bakhuj basuba. Kajing yakun jong ke Pakistan Persia ya kajing pang polio kadang yai beteng namar baki briu ki bayo ya kani kajing pang kidon hadu san pongut ha baki don ki bayo pang thamai ha Khyber Pakhtunkhwa bat ha Balochistan. Kari kala yakun Persia ya kajing pang polio namar kajing Persia ya kajing aidawai tika bat kajing syak thambor jong ki nong trei ka koi ka khia. Wat hapedeng kejing persyang bat palat lais 4 million ki dawai yada bala ai man lau snem ka Pakistan kadang long ka wei na ki arteli ki ri bakhaddu haga ba kejing pang polio kadang long ka bejur ba katto kat ni ki jaj penriu ki persya ya kejing ai dawai sibenta namar kejing sungthu baklas pang dawai kito ki long kimat kublai.